Jingthombor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kynrei lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan so po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas cam bat bidor. Kumshi benta ban penrem ya ke Jingthombor jong ka wei ka samla ha wei runner ka balaja ha ka khatlai tarik unai wing arajar arpo ha ka wei ka shnong ka bahab ha po West Khasi Hills District ha ka singi thoding jong ka tayo ka arpunyo tarik unai wing arajar arpo ki pait ba jong ka ni ka shnong kila penlong da ka jingyaya rally ban dawaru na ki bor jong ka an bagi dei ban set patok shiding im ya uni runner. Ya gani ka rally la penlong da ka senglong kemi jong ka ni ka shnong harengkat ka jingya snok ti lang jong barok ki pait ba nong shong shnong. U District Child Protection Officer jong ka West Khasi Hills District uba bi kurba habakran ha ka jingya lang ula ong bakum kini ki Jingthombor ya ki Kynthei Khynnah hapo West Khasi Hills kila Kynrei bha. Kumtau la kenturu da ka ba ong bagadai ka kamram jong ki pait ba bat ki long yeng long sem. Ban ai jing hikai yala ki jong ki khon ki khti bakin sumar ha ka yat ka yeng bat kalet kawan. Shushu ha ka ni ka jingya lang uba kurba ula batairu syapang ka ain pokso ka badairu ka ain ka bayada kerpang ya ki Kynthei na ka Jingthombor bat ula kenturu bagi to ki baya kendo ya ki Jingthombor ki de ban mi syakmat khnang ba onla ban pendo jat ya ki kamsnio. Yang nang ni nakaliang jong ka District Child Protection Officer kum ki nong Kynrei ki bapen ya ka jingbet jingbiang ya ka baha kamiat ya ka syongsuk syongsang ya ka singan jong ki Khynnah ni dap da ka jingge ka bakrao namar ba kum kini ki jingja hakani ka than ba hakani ka West Khasi Hills jongi kelas dang banong kum ka jingpang namar na ka wei ka jaka sakawei ka jaka kani kelas dang ban Kynrei kai ka bang kwa ban kren ni kolong ba kum kinong shong shnong ani kum ki long kme ki long pa bat kum joru kum kinong hi kai school kadei ka kamram jongna ani ka kamram ka jong phi ba ngin ai ka jing hikai yala ki jong ki khon tikpi namar ba kani kan penlong ini hadin habun bakam sa penduk no yang kata ka jing sania iwe namar kata ba ngin rat dingkhong ya kum kani ka jing kadai ka kamram jongi ki kemi ki kpa bat kinong hikai bat baro kinong song snong bangin hikai lagi jong ki khon sapang kani kakam ba kadon ka an ban pensitom at kata kalong ka protection of children from sexual offenses ai kani ka an kalong bai kinu ki ba thombor ani ki ba batbor ki Khynnah Kynthei tang i Kynthei ndai wat ki Khynnah sanrang ki ba po khat pasnem kila ban sa set bindi nyusnam sajrong lata dei ki breu ki badon ka an la singla bandong ki breu ki ba don ka jingsania ki la bandong kinong trei ha ki department ki ba pher ki la bandong kinong hikai school ki la bandong ki doctor ki nurse ki ba ai ka jingsakri nam tau pai ba ada ki le ya kani ka kam ka jing pinistam kalong sipos nam habendi bat ki la ru ban sakset serta ka jingem katkum ka jingsiam ani katkum ka jinglap ta ka yeng besar te hakani ka por nga kerpat lani nga kentu ba ni kum kinong song snong tu nginya trailang ringkat bat ka office balak don kum kini kijing syak Thombor lani kijing syak batbor pimdei ban le rai ndai wan sakmat kadi ka kamram jongi bangin pentep kadi ka kamram jongi bangin ne bagi ta kibale yang ni kakam sniu kinom yoklat ban busuk lani ban rung nakawe ka kliu sakawe ka kliu non kawe ka snong Kynrei ngin rat dingkhong yakum kani kajing na kalian ka jong ngiru iwan hangni ban persya ban penrem jur
ya ka Jingthombor ya i kun samla jong kani ka snong ha iwei ita ibreu iba kerteng i Dominic ka khalai tarik banai bakhatwei arhajar arpo kalong ka sngi ka badum ha ya ini ikun samla jongi ba la shale ben ba la shale bi ijot ha une uriu dakat uba usumut banshim bet ya kajing im jong kane ka Khynnah kanong idap da kajing sosi ka bakrau banyo sneu kum kane ka jingja ka baja hapo kasnong ka jongi man ka por ki jingele kini na ka wei ka sngi sya ka wei pat ka sngi ki jingja ki wan hap ha ki snong ki jongi ki jing sneu ki wan hap ha ki snong ki ba pher ha ki snong ki jongi bat ha ka jala ka ba ye ka jongi ho ni long sisa kita ki khun Khasi ki khun Kristan ki bangi em ha ka ne ka jala ka jongi ka ba omla ban len ka jing em Kristan ka jongi kiladon shibon ha ka ne ka jala Meghalaya Kynrei haba phai pat sa kani ka benta ka long ka wei ka benta ka ba so sik thang kumba ki nong kren ki la kren sha khmat la kat no sin ngi ju ya rap bat ngi ju ya le ya kini ki bor jong ka jingdom la ka long ha ki bor jong ka sarkar ha ki tanat ki ba pher ya ka ban pek ya kani ka khia ka son jong ki khun samla ring kar ru bat ki bor jong ka sarkar ka bala pentre kam ha ki snem ki bal nadu ki snem ki baladap ya kane ka pokso act ka bangila khot kumbana ka office jo ka child protection kala pensingaw Kynrei ngim patla pat bante lakam ya kine ki board jong kane ka jingdom board jong boman Kynrei wat la ka taru ka dongi dap da ka jing sngo komen baling ba kane ka khon samla ha ka khalai terik banai bakhat we ya ka ba maka kum ka khon samla kat ba kadang khe ban le school kala yok kendu pat yau niu briu boman Kynrei ka jing em ka jongka kala ya khon bat kala ya sat daka bor nala di hi mangi ngidon kat ni ki khun sunong la se ha ka ni ka sunong morus yar la ni ki we ru ki para sunong bamarjan ngimla bani i lane ngimla ban ya rap ya ka Kynrei de ta da ka ni ka por ka bang ngila tip ya ka jingjia jongka ngila ya wan sha khmat pat bat ngila pan ya ka permission na udisi ban yo penlong ya ka ne ka rali ban pen sngeu ru ha ki wei ru ki khon samla lane ha ki wei ru ki para snong ki para thau ya ka ba kum ki khon ki jongi ki badon ha ki long ying ki long sem ki jongi ni dei pat ban pen i ya kane ka nuksa ba ki khon ki jongi ru kin yo kan ban lat em ikermans kham long ba kane ka rali kan long ka rali ka ba job ban pen i ya ka nuksa ya ki long ying ki long sem ki jongi ling ba ha ki dor ba snong bangin yo ya ka jinga trelang ni kin tu ya ki bor jong ka an bakin siem ya ka jing kit khle lane bakin siem ya kata ka thong baka sarkar kan yo phai khmat sia kane ka khon samla bakan yo ban IAA lane bakan yo ya ka award Nikermen bakan man ka sni ka bangi ni don kata ka jingkermen barka sni ka ba aya ni ya kata ka jing shlor ha ka ba nang la nang ni syakmat ya ka bang nam ai lat ya ka ba kom kini gijing sleu bat kam tam bangin bot ya ka nuksa ya ka ba kani ka Khynnah ka ba ya ka no ya kani ka jing sha le ben la ni ka jing sha ban ben ha ka te ka step ha ka ba maka dalade yalade marwe ha po khlau ka yak sat bat ke le persha wat hado bakan dalat yala ka jong ka jing em ai ba ka ni ka jing wan ka jong isyakmat ya ka ba ngila yo ya ka ban perta ba
ngidei ban rap ding khong ya kini ki jing snew kimbawan hap ban sedang ban sutet hapo jong ka snong ka jongi te ngenang sha ya une utet ba un nangsan hanreng ai ba ha kini ka sngi ngen rat chisenan ya une utet ubalang uten lai jong ka jing snew jong ka jing sha ban ben yangi ki Kynthei bat ki kon Kynthei Kalong dah sisa, kesengi ke bapen suk nyang krep, yang ikum ke senong berak away. Hak badang step hak por nreu siteng, bajia ke jingjia ke bakelak, ke bom jujia khat meno, hapa jong senong ke jongi. Bat kata ke jingjia, ke penting pensmej sikadaya, ya ki nong song senong jong ke senong ke jongi. Bat kata kalong ba Dominic Dejer, ulanut ya ke Jingthombor. Bat ikapan bat bor ya ikon samla napo jong kesnong kejungi te kum ki pranong song snong ngili tip sai bayau ne ubreo layo ban kemno lengba jong kesnong bat la IT pat sek pulit Kynrei ke pat ke pasanut ha preng jongi kum ki nong song snong ha kene kapor ke jing sanut ke jongi kalong ba kene ke jingjia kedai ke jingjia ke bakla ke bondai banja Kynrei kajia namar kata lengba jong kene ke rali ya ke ba ke senglong kmis nong morsial ke penlong ngej kam ba kene ke por kalong ke por na ke benta ban pinpal ke jing persya ke bejur ya une Dominic Dejer ba kene ke jinglek ke jungu ke kalong ke jinglek bean ke jinglek merat ke bomlak ban priang da mano bat lano hoi kelas ngutu bahkan polisi ke ying bisar nomor kata ikentu ya ke ying bisar bakadai ban ai da kepetingnya ba omdai ban syak jam ya kum kene ke jaj breu kiba pin top rea ya ke imlang selang bat kiba penjot ya ke long rin yang ya ke man rin yang bat i ke long breu man breu